Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rajaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ubati Starwell Khan ubri President Jongka UDP East Khasi Hills District. Ulai thu baga party kala deb ban shong jingalang hakini kisngi banya theriatai hakabaya de baka chipin khre ya ka election MDC ka ban salong shen. Haka jinga krem igla bathai khubor ubati tos uloong ba hakini kisngi ka party ka sa shong jingalang biang ban ithu lupa yiki kirtong haki constituency. Ulang ruba ki paitba ki deben kenmau ya ke ka baka UDP kala le hagini ki South Nam baladam habaka UDP kala yalam ya ke executive committee apoka Khasi Hills Autonomous District Council habakali halo ka jingong baka UDP kala de ka party bala tron nakalang uba titos ula kentai war ya kani ula penkesan pat da ka baong balada bisha na ki regional party la ni ki seng riulum ki badan Meghalaya ka UDP ka de seng san perthai ka bahe bar ka badan khat arngut ki MLA bar hadu khat nyangut ki MDC. Beda berka MDC election nak kalian ke parti yang ada kesong sisir. Bat hakata ke sen song ke baningkong ni lale ya ke exercise. Akaba kumno ban say ki kandidat haki konstitusi. Bat ya ke ni ke beda ni lai ki district bat kamtam haki konstitusi bat kumjuru haki nong yalam nak ki konstitusi kamtam kum ki MLA. Makidon ki konstitusi ki bangidon ki MLA dan ngidon ki MDC de ya kata ka exercise ki la deble de ka ron ka baringkong ka baar pa kalong ba ka sinsyong ka baar pa kamut in sa sedang pan identify kamut ban nang itu pa ya ki kandidat haki konstitusi den rei ka bakongsan ni kalong ba kam dade e bangin per khore ya election Andai ka bakongsan kalau mentah kum ke parti ngipej HPD bagi MDC election ka ka ba kum ke parti ngilale hakini ki South Nam tam ka ba ka performance lani ka jeng prekam jong ka parti ka ba ngilale ngilatre hakini ki South Nam ki kam ki bangilale ki issue ki bangilale kata ka di ka bakodon kam ka bangin highlight sikipaj ba ngin perkenmau ikipaj ba ka contribution ke jongi kum ki MDC jong ka parti ka bangila le kham tam hapor bangi don ha ka isi nadu ka snem araja ka khandai mas ndab election ya ka isi hapor district council la yalam hi daga UDP hadu bangi sya pan khalem no dang shen ko play ka belajar hapor district council namar ba ya ki paj ba hi menta ki de man struktur ka kam jongi kum ki MDC hapor district council ka bangila le ki kam ki bangila try ki bill ki bangilawan ra ki an ki bangilawan ra kibala long ay kibala long kajing mentoy ng project menrio kata ka di ka bakongsan reba pitsia keren tang ban ong banyale election ban let ban pen ban supen kiwin yo pat ba ban ya pen kre ta election na mau pat ba ka khadu unkeli yang ipilale ayu kay ka performance ka jongi ki konstitusi kham tam yang ki MDC kay ka contribution ka jongi kay ki scheme ki ngilale kay ki jingerap ki ngilale kata di ka badon kam rengem dei ban pelong emosional ya ki issue ya ki issue la ni ban pelong emosional ki pat ba bangin ong ba ban lej na kabenta election ka belong ha bede ber ke MP hadu menta ngimpat don ya ka jingya keren ha ka bangin identify ka ni hoi ngimla ban len ki don ka tu ka ni ki belas tang ban mi kerteng ba ke penpau ya ladi ba ki don ni ka jing thu ban ya kun ni election ka tiket UDP dan rei hadu mentahi nak kalian ke parti ngimpat ya rai ngimpat ya keren hingga dei baka MP election ngamtip na APO takasus rei ladap hishim na ki regional party ki badan apa yang kelaya menta ka UDP ka dei ka way na ki parti ki bahe na martang ki MLA ngi don hadu khat arngut nang ta ki MDC ngi don kumakhat nyo khat prangut pro ko wikan setiap